Ki khubor ka Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Frank Yamaha. Visit Yamaha showroom for big discount and very low down payment only this August. Don't miss out. Contact 9612951198 or 9612951298. U Acting Lyngdoh Kur Paliar Mawkyrda Laikpoh Laikynthei u Bah Phaiborlin Paliar u la dawa ïa u YouTuber uba dei u trai jong ka Mei Ri Lum YouTube channel ban pan map hapoh shi taïew lyngba ki lad pathai khubor halor ka jingkynnoh ba u Bah Phaiborlin Paliar u la phah khyrdep ïa ka ïew. Ha ka jingïakren bad ki lad pathai khubor ha ka 20 tarik u Nailar 2024, u Bah Phaiborlin Paliar u la maham ruh ba lada u trai jong ka Mei Ri Lum YouTube channel um lah ban pan map halor ka jingkynnoh, un shah mudui da ka ejahar sha ki bor jong ka aiñ. Te hangne nga shu wan ban pynshai ha kaba ïadei bad ka kam ha ka 14 tarik, kaba ïadei bad ka jingjia ba wan tap u lyoh ba dum ïa ka ïing ka sem jong ngi, ba la shah pynpra, ba la shah pynjulor lut, ki jingkhang ïit, ki ïit kali nadong shadong naduh ba ngi mih na Mawkyrwat ha ki por 2 baje ïa kumto, la wan ap ïa ngi hashwa ba ngin poi sha la ïing sha la shnong kumba 5 kilometer shwa ban poi ïing, la wan ap da ki briew bad kthong jubor ïa ngi bad bat ïa ka kali jong ngi. Hynrei ha kata ka por ngi la lait im da kaba ïap, ngi la lait im bad ngi la phet, ngi la leit sha ïing khlem da pynslem, ngi la inform sha ki police ba la don ki briew kiba ap ïa ngi ha lynti. Bad ha kata por hi na ka liang ki police ki la wan bad ki la shim khia ïa kane ka kam. Tang hadien kumto 20 minit la wan mih ki briew ha ïing, to ki spah bad ki la kerkut ïa ka ïing, ki la bom, ki la tit ïa ka ïing haduh ba la julor lut. Te nga shu ban pynpaw ba katu ka jingjia nga pynrem jur ba phi wan ha katu ka rukom te kam ïahap kein. Nga kyrpad ruh ba ïa kitu ki paidbah, lada phi don kano kano ka personal ïa nga lane ïa ka ïing ka sem jong nga, sngewbha wan mih da ka lynti, da kino kino ki lynti peaceful, ngin ïakren, ngin ïapynbeit. Hynrei katu ka jingwan te kam ïahap, ka long ka buh jingma hadien habud kein, ka long ka jingïadei ruh kam sngewtynnat. Te nga ha katu ka jingjia la don shibun ki media kiba la mih ban pynrem ïa ngi, ban pynksan ïa ngi. Hynrei kata ai ba ka aiñ kan ïaid ïa ka jong ka kamram. Hynrei nga kwah ban pynpaw hangne ïa kawei ka channel, ka Mei Ri Lum channel, kaba la ong ba na ka liang jong nga, nga khang dam, nga la don kata ka jingthmu ban khang ïa ka ïew. Te na ka liang jong nga ngam don kano kano ka kot, ngam don kano kano ka kyntien kaba nga ong, kaba nga kren ban khang ïa ka ïew. Te nga kyrpad ïa une u trai channel jong ka Mei Ri Lum channel, u dei ban pan map ha ki press. Ngan ai por ïa u kumba shi taïew. Lada um dei ba um wan pan map, ngan hap ïaid da ka FIR pyrshah ïa u bad ïa ka channel jong u. Ngan shu pyni hangne ïa kata ka jingkren jong u khnang ba phin ïashai. Kane ka jingïapynman ïew. Te une u Phaiborlin u ong na ba nangne shakhmat ka ïew kan khang noh. Te na ka liang jong phi, phi ong kumno halor kane? Kata ka dei ka jingkren jong une u trai channel. Mynno nga ong ïa kata bad hangno, bad kano ka official letter kaba nga la ai ha ki district council ne hangno ban ngan khang ïa ka ïew. Na ka liang jong nga ngam don kano kano ka comment ban khang ïa ka ïew ne ban plie ïa ka ïew, hynrei ka la dep register naduh mynshuwa, ai ba ka ïew kan ïaid kumba ka long. Hynrei ka dei ban ïaid ha kata ka lynti ba ki nongshong ïew bad ki nonglum musur bad ki trai ïew kin ïa burom kylliang iwei ïa iwei.